ki khiew rnong, kine ki dei ki khiew kiba nai kine. Peit, ki la kylla rong namar ki la jaiñ ha ong. Te nga la klet ban ring video mynne shuwa ba ki la shoot kine ki paralok jong nga. Une u bym pat dep shoot. Peit jingem kumne mo, da la dep shoot shoot sa pyni ïa phi. Peit une u jingem ha dei. Jingem bha da la shoot pat la pynai. Kine ki khiew rnong em, ngi shait shoot bad une u braso. Une phi lah ban ïoh na ïew duh. Te lada shoot duh une pynlai bha. Te peit, ïa phi. Kine ki dei ki siang. Kine ki dei ki siang kiba. Kine u dei u bul. Kine ruh ki dei ki original. Mynta phim ïoh shuh kum kine. Mynta phi lah ban ïoh, tang ba ïoh da kaba lieh, kine ki dei kiba mynshuwa bha. Te hangta pat de. Kine u khiew u kham stang mo. Kine u dei khiew stang, tang ba kine ki dei kiba original. Te peit, nga thied ïa kine kiba la pei. Ki la pei kine. Te nga shu thied, nga shu buh tang ba ngan sah jingkynmaw ïa kine ki tiar jong ki hyndai. Ki bun ki briew ki bret noh, kim pyndonkam shuh, hynrei nga pat de nga lum ïa ki nga buh. Une pat de, u dei ki tylli. Nga tharai phi shait ïohi bha ba shait pyndonkam ki syiem mo kine mynshuwa dei. Mynta pat de ngam ïoh shuh kine, mynta nga don tang une u. Nga sa don bok bha te ba nga ïoh kine ki tiar. Kita ki khiew. Kita ki khiew, kita ki khiew kiba la jot. Siang. Kine ki siang ja. Siang ja. Ïa ka siang jynta. Siang dud. Siang sdih dohkha. Siang moit. Peit une la dep shoot mynta, la pynai em. Peit ka kti la ïong. Peit ki kti ki la ïong, ka long kum. Kine ki khiew kiba ngi la dep shoot. Kine keiñ ki tiar kiba nga ïeit ba nga sngewtynnat haba ngan ri. Namar ïa kum kine mynta bun ba ki jah noh. Te artat ba mynta ki mih kine kiba thymmai. Te kine kiba thymmai kim itynnat keiñ kum kine ki tiar kiba mynshuwa. Te ma nga hi marwei nga sngewtynnat ba ngan ri ba ngan sumar ïa ki. Te na Khublei ïa phi baroh ki paralok kiba peit ïa ka channel jong nga bad kiba ïa kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Nga ai khublei kyrpang ruh na bynta kito ki paralok kiba peit thymmai ïa ka channel jong nga. Sngewbha kyrshan ïa nga da kaba phi like, subscribe bad share. Te kynmaw ruh ban ñion ïa u bell khnang ba man ba nga upload kan wan ha ka notification jong phi. Khublei shibun, khublei shibun ïa phi baroh.